Kublai pi baro pelok ki baju sengau tanat ban page bat ki bam sengau tanat ban page ya ki video jong kena ke channel ngai kublai pi baro mo te mentah kena video ngan itu ip ba na kena ke thma ka Iran Israel bat ka USA adu kanu ka kta ya ka India jongi bat baro ka we ka perthei te sengau ba page kena ke video ndo mendukun ngan itu ip baro khoi te benung kongan oi pi ba pedeban stok ya ki mar bam mar di ki jong pi bat ka umpnyang khamtam ka umpnyang bat ukhau kala ban long kene bat ande ka ba 90% kala ban long khandai pi persen lada jia kene ke kata ka jing jia ngan sai tu ipi lada ka thama ka yai bai kumne lada kam sange te ka kata shibun ya ka India ka ekonomi jong ka India jong hero pej ka umpnyang kali ka petrol bat ki gas 50% ki wan nakari Iran bat nakane ka thma ka Iran kala khang ya we kalenti ka ba import ya ki umpnyang lamba ka ka kalenti phila i hang ne apni phinda ka animation kan kata shibun kiri kibadon hapa ka Middle East kum ka UAE Oman ka Saudi Arabia bad ka India bad kiwei te phila ben yo iha kana video ki biru ki lapan kre lupa ki drum ki jaka stock umpnyang petrol kilara sha jaka by petrol pump kila stok dari drum bat kalain phila menyo i hang ne kalain ban thep umpnyang ya ki scooty lane ki bike kanu ka jingrong hang ne te kane tang ka 10% pio i hang ne te lada ka thma kan yaj bai kumne shikmat te ngin shimjing ya shibun bat kamar ba mardi ru kala man kiu dor kompni yang kala men kiu dagi hejar tangka ru bat mabam mardi ki be piju thit man shwa ka chispa tangka kala men kiu ka arspa tangka ru ta ta di stok shi yo ya te ka jimun to shibun ya kene ka de ka jing pen shai jong ngai phi lat pi sngau thu sngaba like bat share kana video